Welcome to Tabor Channel. Hello blog season 4 yang so bahaya pi sa season 4 kini ke video ke jonga di blog kumba piloi ke tu video bat sipun bagi video ngatrai ba pi pio jeng mod je ke banga ngaset pen mi to nyale sepang kita ki Godi Media नंबर 2। तुम्हारे रिपोर्टरों का सड़कों पे क्या हाल हो रहा है, जरा अपनी आंखें खोलकर देख लो। और इसलिए शायद हर जगह से गोदी मीडिया को खदेड़ा जा रहा है कि चलो निकलो यहाँ से, तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। चल रे, निकल यहाँ से, चल, निकल, गोदी मीडिया, निकल। और भाई कोई मेन स्ट्रीम मीडिया का पत्रकार जंतर मंतर के स्टेज पे पहुंचा, बट जब उनकी आईडी को लोगों ने देखा तो लोगों ने जो उनकी हालत की है, हाथ में जो आईडी थी वो देख करके यहाँ पर इतना ज्यादा प्रोटेस्टर्स ने हल्ला मचाना शुरू कर दिया। सिर्फ एक ही लाइन बोल रहे हैं, गोदी मीडिया ते napeng jong pi bon phim phila ban ong ba hang ni ga janjar bha ma ban gas ya kita ki Godi Media kalong ka ba ba te omle tang kitu ki channels ki bahe kitu ki ba la khamrim hande ki Godi Media kite ru ki ba mi kom kitit menta ngan ong ya pi perlog ba ki Godi Media hi kide ki ba sha thum kum la bataya ka to ka video ka ba ngana pen mi kide ki ba sha thum ha ko sarkar omle tang ka taru kide ki ba yo ru ya ka bainong ki bayo ya ka jing siu ki bayo ka jing support ada pikiran ban penhe ya ka kam ko jongi kemud ki airu ta ka jing siu ti perlok ngi hidup mentawat omdai tang kita ki content creator kita ki social media ki ba penmi ki balong kita ki Godi Media re ki beri ru mata ki la sedang ban long kita ki Godi Media kumba PUI mah ki beri mata ki long kita ki Godi ki bada le pha thum direct aku sarkar ti kum kita ru perlok ngide ban sian ba ki brio hi ha kan ni kan ka pau shai ma kino ki bayo kum ba ong no ma yo bai do yo bai khao yo bai shun yo bai kwai na ko sarkar kita ru ki kan thup lang ha ka Godi Media te kum ba ong no perlok ngi ui ha ni ka por ka ba teng mola dangi teng la long kum ba kran ben shafi ki mi te fi kim su thu kimi kidan haga ega banta keren se ega jing shisha keren ne ka jing ba keren ne ka ega ka ba phisem ma phila shu cha than ne ka sarkar ka no kemud ladam yo bainong ladam yo jing kermen naki kemud phimla de ban kersan ne phimla de ban pen ksan jubor ya ka to ka nia ka jong phi ma phio bai shun phio bai do stengilo pio bai khau chi teng berni pio bai ata tangkat tahi Henry haga bakut pat kajing em jong pi kan poi chano te kumangi i perlok jing sisa mo ko mga ong mo ela isen ai teng mo la dangi share than ka don nga sa yu mo tangba perlok na ka 6% khandai 4% ki don ki ba ben yu tu pa e mo tu pa e ubala shu ya kesan do yap do yem ban pendim ya gani ban kersan ya gani ka sarkar ngam tip kersan ya ka sarkar ayu kersan ya ka sarkar BJP ne kersan ya ka sarkar NPP ne kata ka syong hau ula suong banga ngan mi be belajan gani ka election ngan mi kha namar ba kisni jongka election by election ta jam te kalau dia aman keren kha ban lam jimut ya tipat ba kasi ba den dia tengok ongko pe kam dei shu ka por jong phi sa chi sen pat nga request phi ko pe pen be no la ka jong ka ching yem kum ukpa e uba phi ka kerta jong phi dang kermen yu tau blei phi dang kermen ba un pen em slam ye phi phim tip te ka jing le ka jong phi to u blei ru su si se ka jing kren jong phi kren chi phang phi la kren ye ka bible ka nia ka ba phi pen mi pat ka ba kibriu kim la ban priang banong kum kan ye ka ba long men ka te si ki kum kan ye te nang yang kat ngan kambuam ni kan ni dong kenya badon hakanyam kasi pai manong ya phi ni orang ni pi ban kum kan ni kam dan jingmut bakya bakla pan jong naga 6% try tang 10% kila pan pedang ya kejeng keren jong phi kita ru kidai ki ba ithu phi ki bahayeng jong phi
Henry ki babon ki pajba pa ngan ong ye pi ki kren ben ya pi to ria ka buram pa om dei bang ngi mi hang ni ru ban penrem ya pi Henry ka por ka jong pi ka lakut kala dei ka por ka ba pi pin pen le jingmut no shakawe pat ka banta ka balada pi pinang ban kren kam ni kum kriu temen kum pi pila dei ban sneng ye ki khon pila dei ban sneng ye ka pateng jong gine ki ban wan pin pen I ka da ka we pat kanuksa Henry ka ba kabayo I ba kami sabar pa kalong ba pi pedang bej politik ngam tip piru pila bandai wei naki taki godi media ngam tip kan no piyo kan no pi layo jeng bentoy na ai te pa ye naik sancho namar pi ka jeng kren jong pi hagi breu ki ba nang ban sngap kan pi te pi kren pim song tho kata kalong ka basai pi perkat haka jeng pe jong ki babon ba ngai kumba pi pa pila WI ya kata ka jing sensar ka sarkar BPP Henry ka ba ka jing sisa ka long ba ka BPP kampat sensar ya ka sarkar lene ya ka ne ka ri mekhlaya jongi Henry me pi pat pila ka jing kren jong pi ka jing penmi jong pi ka long kumba pi pila WI te bala sensar kamta kala long kamta te pa pi pila syukran klem sengtu tengam tip su nomor cisin ba pila ka kerta jong pi kala ya sajong gibriu ma lada gibriu kala tam ya ka snem ga badai wan yu teng kila kren be ka juk jong pi kam ya hap su bat ka juk menta pa ye ka juk menta kala dai ka juk teknologi pi pidang ya pidang em hagi juk indai tagra phim sung thu pi modor ba ka juk menta kan rangkat ba ka juk jong pi kata kam long ka ba pi de ba sung thu ya kan ni kam long ju kum ka juk jong pi men chwa na kata ka dau pa ye song khop no hieng pej lada pi don kam kum pi ki briu don kam ba pin hikai om dei ba pin yang pen ksan ni kono por jong pi kam long ju ra pa ye sa chi sin pat ngak request ya pi lada pi ong nganang mi simi ban kren balajan kani election kat banang jan kani election ma pi ru pinang songsit ma pi ru pinang klebe ma pi ru pinang pim long pim nang su te ban tiaru te ka long kata kom te pa ye madu perston ula adap kren pidi ban sengap pidi ban songtu ikan kawai madu perston ula adap kren ngan pen bej man kasan snem kin bej ru man kasan snem te pa imat na kita kamut pila dai pi number 1 uba pila bej sisa gini singi bar ki por bangta ka jengta imat kalakta ni kong pi pila klek bej hak jeng pej jong ki babon balang khamtam ki khna samla bat ki briu ki bang biang ka perkhat ka perdan pi pila duna ka jeng mut jeng perkhat pila syukran kelumar bat kala dai kamba ong dai ma pi ba la sedang kan ka jeng bej ka sedang na pi te to sa chi sen pat lada pi pa pidang mi ban kren ban pensai ki briu kim sngap ya pi kata ka dai ka besai bat lada pidang mi kin mi ru ki babon ki ban pensai kala ya pi nama pi pim dai syu ka kerta hakane ka ba pin pensai ya kata ka politik ka jong pi kala expired lakut ka jong pi pa te to perlok kita ki godi media kiba POE kiba pisam kila bandan kidi gam kita kibun ba kiba kesan do yap do yam ya ka ke jingle jong ka sarkar unlej nu minister balik bu manurim ki penhe ka khubor tu manurim tip sulit bu tang mau lanu kan tei pat ka tu lanu kan kawan ka development kasim lagi por kasim lagi senam nak kata daw perlok ngaong yepi wat ong ngitan pe jikam ka jingkela ka don kam ngi iba ka ni sarkar hapo ri India ru lima ka jingni jong ni ka cockroach janta pati ka CJP wat uni education minister ru wahab ban resign nomor usung thu dan jakar ban ong ban yele bat ki paj ba nomor ka jingle hi usung thu umla ban control umla ban yada yele de wahab ban resign ka jing resign ka jong kom dei ka ba usir resign ka man jaga ka pressure bun ki brio ki bla ki paj ba ki bla ai ka jing kersan jaga ni ka CJP bat ma uru khamtam usung thu nang thia nang dem nang ban im hangno nang bam nang di ka bhayu uba un resign yo thia suk te kalong kata ka kom perlok ha ka ne ka juk ka bamta kala de ka juk ka start barok khot ki briu ki don la ki mobile pin thok pin sukor yano kamla ban long te wat ong batang kita ki godi media ki la ban ring ki la ban ayu ndrei ha ka ne ka juk ka bamta ka ba ka social media kala ya wat ki papun ba ki briu ki basung thu tang kita ki ba ong mak ta ki godi media ki bayo nong ki bayo jing siu ki ba sa thum ha kano ka sarkar te kamot kilong kita ki ha ksat ken namar balai ki yo bainong lada ki yo bainong kamot maki kim putre ban le ni ta daw
kalong ka ba bha ban ya pen ini ha kini ki por bar ki si pan ta nama la bon bagi briu ki la ban record ya ki ek jingja kuma phi yang tu po ka jingja ka ni ka protest nama ta ka jing leak jong ka ni ka paper ni ki ek jingja ki bon bha wat ki pulit ru ki penan kam na kini ki jing siat ki ba om de show ki la break no ek ta ka law and order kat kum ka jing ai bor ki la break no ek ta ti kum kita ki ek bar khaj om ba ki le ma ki dan ba yo i nrai ha kini ki por ki ba manta ki beri berkat ki dan lagi jong ki mobile mentam dan kam social media dan kam kono ki beri ki la record ki la ring video ke jeng le jong phi te kalong ka ma pha te to perlok am ko ban kan bon ketien ya kan ni te to khule sibon ni ka jeng pej jong phi kan ni video jonga senang kerjaan pat ya ki video bang mi pat ha ki por ki ban sawan skmat khule sibon